Ngakwa ba nai khublei phi ki porlok ki ba yesngap ye ki neka channel KGC Gospel. Hoi ka ju pemi ki khubor na ga wei ka por sha ga wei ka por. Ha ka ne ka por ngakwa ru pa ne samat phi halor ka subject ka friendship day. Ha shwa ban sedang ye ki neka subject tungi duai. Ko kpa jing bahap neng ngidap da jing kemen ka kraw bang yo ki neka lat ban ne sam ni ga kitin jeme kham tam nga duai na gum ta ki tu ki nong snap to Donald kat bat ki khnang mi la ban so tho ye ka jing hi kai ki jeme ngi pan ha teng Jesus Christ amen. Ke ki neka friendship day. Ke friendship day ke day kita ke sngi ke jing ken mau bat burom ye ke jing day paralok. How to PG celebrate ye ke neka friendship day? Hoi hari India you celebrate how panai akos hakatayo nengkong jong ke sing Sunday. Lain keren hak perthai borok ko wei ki celebrate how panai July life ho tarik. Kumno ki celebrate ye ke neka friendship day. Hoi ki ai de ke jing ai somha kum ki give nang ta ki pha de ki dur ki ba minberim ban pinkan mau biang hi ke ba sheden nang ta ki pha de ki message ye wei nang ta pat ki spend time ye ka por jing ki borok ngot hakana kuna ka por. Kene ke day ka bai ong ba kumno ki celebrate ye ke neka friendship day. Henry nganong pa ye phi bangin pelut por hakani ka friendship day. Henenga kwa ye phi bangin pelut por halor kata ka friendship kabi day but kum ka Bible kumno ka Bible ka hikai ngi halor kata ka friendship ke jing day porlok changi tungin yat ne ka Bible. Lari pi pai ben nga si jong pol si ki nong kong green khalai kal nong de khat ben kong kum ne. Langa kren de ki tlet ki brew but ki angel habang ngamdon ka jingin ngala jelong kum ka wiang renong ka basawa ne kum ka shau kriyo bariu shau hang ne ka khot ka Bible ka hikai ngi kum si parlok ngi de bandon kata ka jinghe namar haka kten Hebrew friendship ka de ka jinghe te kumta ka Bible ka hikai ngi friendship kumut ngi de bandon kata ka jinghe we Lari pi pai shi ban nga sa kitab Ruth kalong ban ningkong de khot ba khat riu kong kum ne. Ka Ruth te kalong wat kerpat ye nga ban khlat no na pha ye ka ban pai no na ka ba but ye pha na ba sha ka ba phan lech ma pha hang ta ngaru ngan lech bat ha ka ba phan shong basa ma pha hang ta ru ngan shong basa ki bru jong pha ki nong ki bru jong a bat u ble jong pha ulong ble jong a. Hang ne ke Bible ke ong ba ke Rut ke dei kata ke perlok ke ba yai sha ke ba yai ne hoi wala ke kendu shibun ke de jing ha ke jing im jong ke Rut Henry ke long pon ban kata ke perlok ke bayi ne jong ke Nomi te kumta ke Bible ke hikai ngi ba kum shi perlok ngi de bandon kata ke jingai ne hab dang shi perlok wala ngi kendu shibun ke jing walang kendu shibun kita kejing tengku haga jingem jingi hande shi porlok ngide bodon kata kejing yai ne khnang ba kata kejing long porlok jingi konong sha kabade kat kum kejing hekai jeng ke Bible laringi phai biang si kitab proverb arphnyo gong long de khot ka ban riu ko ong kum ne ki ba shisha long kejing mong no lok henry kejing do jung u nong shun kilong shibun hakne ge de khot ka Bible ke hikai ngi ni day man long kita kiba honest lah kalong hakajing keren lah kalong hakajing hisha hoi teng ngi ro eki perlok hende ngimshim la kedau pat ia kata kejing lona kejing bakla jengki Henry lada uta ulok basisha unjen la kedau ia kata kejing lona dan kejing bakla jengu hoi lani keren ni kabadai kapinsasi kapenbong yu Henry kalong papan kejing hikai nakamta kejing im kejengu Lebih pai biang ban nga si kitab Ecclesiastes sau golong dekat bakandai hadu si phau gong kum ne la ka ba angut ban ni ka ba webru namar ki don kanong babha ya ka jingtre jongki namar lada kin ur we un khli yu lok henry kodit yu ta ba marwe haba ur bot don mono ban khli yu ka Bible ke hikai ngi habade shi porlok ngi de bani rap yi we lada porlok jinga uklon
lene uor ngadai ban kliu lada ngang kelon hendai uporlok nga udai ban yarap inga ka Bible ke hikai ngi ba shi porlok ngi de ban yarap iwe lada ngi ngam jelu hakane khot balai ublai utau ya ke im namta jong Adam namar ba ublai i ba Adam udan kam ya kata ka jingarap nata kadau ba kene ke jinglong porlok jingi kam de ke jing temu jingi hendai kata ke design lene kata ke jing plan ke jing temu jong ublai Larpi pai bing bat nga si gospel yotnis kasan kelang kerba kasan kong kumne ngam khot shu ki shekri yepi na ba shekri umtip ye ke ga ba ule ukenrat jongo henry ngala khot ki lok yepi na mare ki ke boro ki ba ngala yos nyo no kpa jonga ngala pentip yepi hangne ke Bible ga ong ba ha kata ke jingi de porlok jingi ukris ude upedang ha kata ke jingi de porlok jongi ladang yi it si porlok kamut ru ngi it yo Chris takdau ong ba kata ke jinglong porlok jingi ngi de bandon ke jing it nang ba ke kentup lang yu jisu ru ulong uta ujing it ingi barok laingut ngakwa ban ai nuksai pi naka Bible hello David but Jonathan ke balong si porlok kini kidei ke bai it men simba si porlok David but Jonathan and hakawai ke singi David u ong Jonathan ukpa jeng me ube thong But utau sniu ban penyap inga. Hendai Jonathan uang ba ukpa enam le kumta. Hendai David uang ba ukpa jume umut ban penyap inga. Hendai Jonathan ong ba lada ukpa le kumta unjen la yatu inga. Hendai David uang ba ukpa jume ungkwa bani tu yeme namar lada yatu hame men sosi yegata. Kumta David uang beng yu Jonathan lada mei bangalong sniu. Hakmat jeng me do penyap no mame yanga ngam kwa bangan let sukpa jeng me bo kwa jeng me penyap yanga hende to penyap no mame yanga hende Jonathan ong kam dei kumta David ong biang sakawe ke jingli ong Jonathan hau tu pilat ne manerap nga sakawe bot David ong ba la shai ke dei ubanai thamai nga dei ban song bam bot sim te kumta ka shuki jenga kalong thli Telada usim ukuli chano ukun jese pede benong ba ulah pananga bon leches nong namar kadon ka jinglat niam chisen jisnam barki bahaya ngasam ju tekum ta ukwa bener dan lang batki lada usim uong ba to ai ba kata ka jinglet u da ka jingsuk to tip ba usim dan kono ka jingsu da kamta janga hendela da usim udon kata ke jing bitar tetip ba usim udon kata ke jing trai snu ban penyap yanga tikum ta kata ke jing kren ki kelebet bro arngun bar andala poi kata ubnai thamai tikum ta usim bat ki shikri ju kele shong hasuki shisha kata ke shuki jong David kalong sha ka bathli tikum ta haga sin ga banengkong usim sol shim kali chano David namar utharai ba yul se hakata kesngi umlong uba khoj snya uba khoj banwan hakata kesngi bankong henry anda hakata kesin ga ba iru bakata keshuki jong David kalong thali tikum ta ula kelina yu Jonathan ukun jengu ongko Jonathan chano uta ukun jese namar baladuk menin haduk menta dia donlang bangi bane bam bane khawai lang tikum ta Jonathan ula pananga banle chisnong Jerusalem namar ba ki bahaya ngasam jeng ki don kata ke jinglet diam ke basisin jisnam tikum ta humban jeng ukwa benedon lang bat ki hakata ke jing ikhawai nem tikum ta marshi isnyau usim sol ula bitar lep yu Jonathan ulong hato memtip bau David ukun jese ude unongshun iki bahaya ngasam jongi baru ong medebanan lami usene nang mangan yok penyap yu kumta Jonathan ula jobab yokpa balai mamen penyap yu ke gedau boleh tekum ta usim ula bitar lop yo lau kun ula sei de kata white lam gasum mut ban sum yo Jonathan ta hakata ka porhi Jonathan ula mi no nakata boleh no syajaka bodon David ande andal poi hangta David bo Jonathan kila kedup berkelayam bo Jonathan ula tu baro ke baca berhangta kila kedup berkelayam da ke jing sosi barangot kumsi perlok te khadu khatwai kumta ki khlatno la ka jong kajaka hangne ngi ba kata ke jing long perlok jong David bo Jonathan kalong sha ka ba
kebas kam bat kebayai ne ngi ba u Jonathan u kloy ban i eka khat ju ban kersan yo porlok ju ban u kloy ru ban yeda yo porlok ju na kata kejing pin mensau yo ngakwa ban poin shakawe bat kebanta kabalai kong ki jaj porlok ayu kebangide ban jet ne ngide ban long porlok ngakwa ban dong biang ki jaj porlok ayu kebangide ban jet ne ki bagide bangi long porlok kumno ke Bible ke hikai ngi hang ne la pi pai ban nga ski ar korin kalong ban ru khat sao hadu khan ru kong kum ne te wat long pi ki para ba ki lengkor lam bar ki bom ngai namar ka hok ka don jing lok ayu bat bom hok bat ka jing shai ka don jing slok ayu bat ka jing dom bat kris udan jing dei ayu bat u bilal laneu bang hej udan banta ayu bat bom ngai bat ka yingu blai ka don jing sa ayu bat ka blai thau namar ngilong ka yingu blai ba im kumbau blai loong ngan songsa hapo jongki bangan yai somba hapdeng jongki ngan long u blai jongki kiru kinlong upai lang jonga ka Bible ko ong ba ngide men jet iki porlok ki ba tipru teblai namar ka Bible ong ba pidon benta ayu bat kita ki bom ngai hato kata ka jingdum ka jingshai ka dan benta ayu hato ublai bat ublai thau udan benta ayu henry hakni ka Bible ke hikai ngi de ben jet da kita ki porlok ke ba tipru teblai lada ngi long porlok bat kita ki bru perthei pitip nam ngelak ban long kum kita ki bru perthei kelak ban penjot ya ka jing im jongi tikum ta ka Bible ke hikai ngi de ben jet ya ki porlok da ki ba tipru tiplay kenang mengelak melong sya ka jingshai jong ke perthai hoj ngi i ba hakane ke perthai bun bha ki porlok ki perjor ki jot no ki do no eklawe jingi tang na ka dau ba ki bakla benjet ki porlok jingi de ki porlok jingi ke ban lam ki sya ka jingjot de ki porlok jingi ke pencoy ki na tak dau kata ka lawe jingi ta ka jingim jingi ka jot no na ka bata ka jot no na ka banta ki jet bakla no ki porlok jingi Syaka Gospel jung Lukas khat khandai lang nengkong hadu sipo. Kene ke kren chapang Zacchaeus. Hoi ngi ibo Zacchaeus de bru ba syak kren ben, ubru ba syak nyo ben. Hende ngi ibo Jesu ujet u kum uta uparok jong u. Bot u ledru haying jong u bani bam jalang bot u Zacchaeus. Langi pai biang Syaka Gospel Yohanes saw gelong dekat basau hadu arpendu. Kene ke kren chapang kata ke nong Samaria. Kebru ke belasyak kentat hake imlang salang hendeng ibau ujisu ujet ya ka kum kata ke porlok uye keren bat ka bat hang neng ibau ujisu ujet ya kita ki bru ki basyak kentat na ke imlang salang bat ki basyak kentat haki bru te kum ta manga ma phiru ha kata ke jinglang porlok jingi ngide ben pet ngide ben jet ru ya kita ki porlok ki basyak nyoben larpi I min semiki larpi I kata ke jingkren ban ai jingkermen ki kata kapen kemen ki hoi don se na pedeng jong pi jonga ki ba du jingkermen leng ba gajing syak keren ben hendela dama pi manga ngilong porlok barki ngi ai min sim ki katno kapen kemen ngi kene kene ke nuksa ka bau jisu le kat bau deng don hakne ke sla pertai ka ba khadu ngakwa ban kli pi we tau porlok ba shisha jingi haswab ngin pej bangin tip we tau porlok ba shisha ngi shisha jongi ngakwa bani thu ipi de gawe ke jing te khna gawe ke jing te khna ke de we khna ba keteng John uniu John usa haki armla ka ying ban mala ka por u kyu she jrong ying ban pet ye ka rel ka ba yat leng ba ka ying jung u hoj mala ka step uju ki dang step ban pet ye ka ta ka rel leng ba ka ying jung u te kum ta hakawe ka sngi u kwa ban ki dang step ban pet ia kata garel ukwa ban pet shwa ban poi de garel te kom ta ha kata performance step leki dang step saw baje markat bau dang up ia kata garel ban pet ia kata garel bagan wan na kata jan ying ju bar kom ta kisim bat kirwai ki pa hang tai bat andala poi kata ka por bor ia snow ia kata garel kapa leneka aihon bakum ta habau pet shekmat ui ba we mau bodan ha kata lentirel bakum ta udah perkat udah pej ba don sisa auto mau halintirel kum ta umla syuk ban perkat ong balada kan negerel ketengku ya auto mau barok kibru kin yap no te kum ta ula perkat kum no le hakata ke por bar kum ta hakabakat duwe
kata kere kelas dang ban wano markelapa ego hon jangka berkumta hakaba kadwe uni ujon ularai ban herno cepat ban petno syakataka jaka bodon to mau kumta ula her stat ban lej pet syakataka jaka bodon mau henry adalah poi hangta pitem em bau ta mau ulong bahe umla ban kliu upersang kadbala ban kliu henry umla ban kliu namau ta mau ulong bahe kadok harwai unle kumno namar omdan kibru ki bayarap omdan kibru senechete bayadon lang hangta kumta udon marwe te kumta hakaba kadwe la pech senechete la lap iwe bilor barit kumta la shemiti bilor barit kumta la loj ika sapti jungu kumta la tar ika met jungu berkata met jungu kalami snam berkata sabti jengu ulah penjino da kata snam berkumta uni John ulah sedang ban kiu hajrong tau mau bola sedang ban kangwe kata sabti jengu bertau nang ya ka rel boleh iya ka lama sau kumta ulah kontrol no ya kata rel berhadap benda poi kata rel hajan tau mau berkata rel kala sengek no berkumta uni driver habau pej kung chanu utau nongra lama kum tau la hier cepat ban pej utau nongra lama Henry umi iu hendak anda la pej sedin jong tau mau boleh i bau kena ulah mensau jur ha kum ta te ulah mut ban shiman rai u hospital hendak utak kena dan lat chu bar kum ta hang tai lekut no kata ke jing im jong o bar hak ni ka por ngakwa bon ong bau wei to porok basisa jengi bala ban suspa e pianga bala ban map e gi pop jenga jeng pi ude Jesus Christ u Jesus ude ta u porok basisa jong pi jenga u Jesus ude to porok bayaine waling le si bun kita ki jing bakla waling le si bun kita ki pop waling jengai no henry u kloi ban map yengi u kloi ban khot yengi tekum ta u Jesus u kwa yengai pi bengen long porok bat u kenang bo ula ban map lene ula ban yarap ingi hoi tang uci sui upolok basisa ula ban yarap ingi na kata kejing dona jingi kejing telot jingi tekum ta ki porlok ngakwa ban khot sambahai pi ngakwa ban kerpat ipi ba pin jet porlok yu jisu bo jisu la ban yarap ingi hakata ke jingem jingi hoi walangi du jing kerman walangi kuslai walangim don porlok hende la pi let chu jisu la pi jet yu jisu kumu porlok jing pi tang jisu hi bala ban yarap ipi na tagrau u jisu ude porlok basisa jingi bala bayaine haka jingem jingi tukum ta ngaken tiu ipi ngaken tu ipi ba pin jet yo jisu kumu porok jengpi kenang ba kata kajing jengpi kalau kajing kemen kajing suk hagalawe jengpi doble nungkur kui ni kentin kendet amen.